Kani kadurki, kadai kabenta kabaningkong, kabangin yapet syapang ka Bible. Hakani kabenta, inyapen le cingmut, pancubab yagi katu katni ki cinggali, ki bayadai bat ka Bible. Ka cinggali baningkong, kabangin ya cubab kadai. Ka Bible kadai ka ai. Lani ka ai ka Bible. Ka cubab ya kani ka cinggali kadai kani. Ka Bible kadai ka ketin cung ublay bala tho, ka bala persat mensimhi da ublay. Ka Bible ka kentup ya ki hinyong pulay tali ki kitab. Saupon riu tali ki kitab, ha kecutang barim, bat arpunyo tali ki kitab, ha kecutang batmai. Bat kini ki kitab, kidei kecingkren cung ublay, bala tho da ki briu, da kecing persat umensim bakun. Ya ka Bible, la cukot ru da kini ki kerteng. Ka cinto bakun, ka ketin cung ublay, ka kitab bala persat mensim, ka kitab bakun, ka kitab bakintang, ka kitab cung ki kitab, ka library bakinca blay, ka shiti cung ublay, ka shiti cing iet ublay syaki briu, ka kitab ka cingim, ka yit kemi, ka kitab bala pediang da ka balang, ka kitab ka cinget, ka rul cung ka cinget, ka caka kinsyaw da wai ya ka mensim. Ka balang lingba ka kotniam, Catechism of the Catholic Church, kalayayban ba ka Bible, kadai ka atyar, ba ublay ulap pindon kam, pan kren ya ki benriu. Pat ka balang, kayo cing psa, bat cing klan, na ka cinto bakut. Namar ka pediang ya ka, om kum ka ketin briu, hinray kum ka ketin bashisha, jong ublay. Ka cingkali ba arpat kadai kani, manu balatho ya ka Bible. Ya ka cubab jong kani ka cingkali, ngila banshem na ka kotniam, Catechism of the Catholic Church. Haki paragraph number shispa san, hadu shispa pra, kibatho kumni. Ublay uday unong tho, jong ka cinto bakut. Ki cing pinpau, bak kinca blay, ki balabu cinto, bat pinpau haki dak tho, ha ka cinto bakut, ya kini baro labu cinto, da ka cing persat umensim bakut. Namar ka kemi cungi, ka balang, da ka basyanya, ha ka cinget cungki apostol, ka lapdiang, bagi kitab baro, ki balabu cinto ha ka cutang barim, par ha ka cutang batemai, ki long ki bakut, bat ki balayo cing mencur. Halor ka nongrim, bakumba yaki, latho da ka cing persat umensim bakut, ki don ya ublay, kum unong tho jongki. Bat la ay pateng ha ka balang, kumba kilong. Ublay ula persat mensimhi, ha ki nong tho jong ki cinto bakut. Banbu cinto ya ki cinto bakut, ublay ula cit, katu kat ningut ki briu, ban pendap ya kani kakam. Bat kini ki briu, kila pindan kampura, ya kasap bat ka bor jongki. Watla ula trikam haki, bat daki, maki, kum kinong tho bashisha, kila bo cinto, ya baro ki ba ula kwa yaki, ba kinto. Ki kitab bala persat mensim, ki hikai ya kacing shisha. Namar ya baro kabaki nongtho bala persat mensim,
Lani ki nong tho bala pin kentang. Gila ken bagi day ki bashisha. Day ban pidiang bala pin shisha da umensim bakui. Ni day ban kubur bagi kitab jong ke jinto. Da shisha bat klem jing bakala. Ki hikai ya ke jing shisha. Kaba ublay na kabenta ke jing pen imbengi. Ulakwa ban bu jing to ha ki jing to bakui. Wat la kata ke jinget Kristan kam day kanyam jong ke kitab. Henry ken mau ke jinget Kristan ke day kanyam jong ke ketin ublay. Om kabala to bat ka bom light ban grand. Henry kabala wan long do bat kabayay im. Knang bagi jing to kin om long tang kisiti bayap lane bom dan jing im. Ukris ka ketin jong ublay ba im. Ling ba umensim bakhuy. Uday ban play ya ka jingmut jing perkat jongi. Ban sngow to ya ki jing to. Ka Catechism of the Catholic Church haka paragraph number shispa laipo sao kato kumni. Baro ki jing to bakhuy. Gilong tang kaway ka kitab. Bat kata ka kitab kaday ukrisi. Namar baro ki jing to bakhuy. Ki kren syapang ukris. Bat ya baro ki jing to bakhuy. La pendep ha ukris. Ka jinggali balay pat kaday kani. Kat no tili ki kitab ki don ha ka Bible. Ka Bible ka don hinyo paulay tili ki kitab. Sao pun riu tili ki kitab ki don ha ka jutang barim. Bat ar punyo tili ki kitab ki don ha ka jutang batamay. Ki sao pun riu tili ki kitab ha ka jutang barim ki yathu syapang ka jingyate jutang jong ublay bat ki pait ben riu. Shua ka jingwan long do jong ujisu. Bat ki arpo hinyo tili ki kitab ha ka jutang batamay. Ki yathu syapang ka jingim ujisu. Bat ya ka jingya denti ka palang ha ki por badang sedang. Hadin ka jingkiu ujisu syabening. Ka jinggali basau ka day kani. Hagi cat ketin ayu latho ya ki kitab jong ka Bible. Ya ki kitab jong ka Bible latho hagi ketin Hebrew, ketin Aramaic, pat ketin Greek. Tetang kani in pinkutno ya kani ka benta baningkong ha ka bangila pele cingmut ban cubab ya katu kat nitli ki cingli ki bayaday bat ka Bible. Kublay shibun ujisu uid ya pi baro.